Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kinong hikai kimdei kinong ra suloi ni kinong penthud ya kayat kayang chung ki paj ba. Henry ka dei ka sarkar jala kabla penlong ya kinong hikai banmi surok pensngeu ka samla pule ka bari lang pingrop ha ka jingwan a jingkarshan ya kinong hikai bathia asurok sekretariat. Menta ka sngi la sertab da ki pulit hasurok sekretariat bat persang ban wengno ya kinong hikai namar ka jingle ranyu konrad mom la ban siu bainong ya kitei kinong hikai school. Kumpit na buliat yang ni sosi jul ni pendam jul yang kita cenglek kontak government yang tiken ni teachers kit banlong inong hikai deka most noble profession ni respect hadu kata inong hikai but yang kau hok bakin hab dawa bakin sang surok am ka kalong heartbreaking kan but ka pelthai bro ka wei ka pet ka jinglek jong kinong yang lam jong imes ka dei jinglek ranya kim dei yaki nong hikai jong ni kim pendik ini kim ong reba disrupt ka public dei maki kan baki dei ban I know the demands but dela ong ban I dei shoot kan ban thong ong si sian hi ba opinion le kata dei ban follow up laki actions kan maki nong hikai kim deserve the ban shale truly disappointing ko kalian kami nakan ni yo ibam ta ki bor pulit ki lawan ban karpat kai ba kuni ban song ne ba ki la ka wei ba ka ka bikin song kai ba plong ni kai ba kim tere ba mi nang ne am daki wet bangi song hang ne bakti nong kai jongi te ba pli makiro kim ka ban song hang ne kadin ko me ka long ta te bele kim chu ai be ja kai ka hok jong ki te nang ban makiro kim ban kam ban song hang ne secondly dawat kan hang ne bangi pendik te ai nong secretariat ni song peacefully kin ne te ni di badan weapons baki dan da kata jing ki banle violence te maki ki most peaceful most educated than all of the MLAs nes kata di jing hisha Indonesia kita kapaya jong kani ka state jong ni kada ban ong hi ba ni desrap ya kita kalong tadi bang kan jadi semua kunta kita banwan kren no ba kinong kai ai no ya kai ka bedi hok jong kim de baki par kan long kan ro kan kana susi jur ban pe kinong kai la de baki hapot ko ko Jadi bantu salah. Bawa oleh ini bawa TV